Bor Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka bakhamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Kesengenyo trap integrated territorial organization lani ke hito kleberngem benturu sya secretariat ladaka sorkar kan pelat yakino ilam jong kamigilai commercial trucks owners and drivers association kibla syak kem hakapor bagi penlong jingya ki hamoring keneng ban pen phaji ki truck jongi company karkhana shnado bilat upresent ke hito badan bok dakhar ulalit syagani jaka yaki jongi nongnya bagi trai truck bar ulapin menaru baka hito ka ajing gershan pura yaka jingya ki jongki bat ladaka sorkar kampin urlong yaka jing dawa jongki bat ladaka pelat yaki besyak kem ulo ong bagi hito harengkat ki pajba kilet penlong jingya ki hasekretariat entah sih ini kalian jongka itu mbak jungi kesini kami kata atau kan ni ki record jongka unit befer ni lawan seni namar hadian bangilai i kata ka jing lekbor jong sorkar namar gade haji ka jing kata ke sorkar berkelak miru ka jing pendram naki kaptu kat ningut kita ki minister habi yadai bat pisya ki paradok prasnam ki baim jakpo na kani ka kamay nya kali ngi don ban ong tang kawai ya sorkar ba piong ba menakani kitu gi ba syakem ki bayi kini ki driver gi pemblok ya kalenti ka sengking ki pentot ya kalet kawan an bu ko bai ka jidak jingkeli kamtam ka sorkar jong ka NPP hakapor ba pidon rally pi blok ya ka tulien ya pi pat kem nan nai na ide ban ya sai kata pi ya shong skuti klem helmet kila ada wan siu na mi ko ka fine mentah Andre ya kini ki paradok prasnam haba ki syubha penpai ya kita ki kali namar ba kita ki company ki sew ta karir namar hau benai February driu tarik kila ai kan dia kata ka fair kendai tengka haga top black top road spau tengka gravel road bat khatar hadian nang tu pat kaju haga hobenai arp santrik September arhajar arp hopat pila pun kieu ya kata ka riet kapop poi hadok khatwei khatar bat khatsau pe ke sorkar kumno kale jokore psia hadu mentangi ngitip be ya kata ka kendai tengka per metrik ton lane hagas kilometer ibu jingkeli ke sorkar balai pimpen sai yakini ki driver truck kamtam yakini asyan bofer pimpen sai tangkat tu katni ki asyan kat kum kitu gelat patai khobor ngilai isai baka don sisa ka high level baka don sisa kata ka jinge sam slip tang hapdeng jongki katto kan ne dakan mau habu pajba ujiet jepi uklem jiet da kata ba pinong ba pinda siliang ba yonta yuwei nai kendai tengka yuwei ai san tengka yuwei pin ai kasau tengka ngikan ne dalai nginem pedang padna kalian ka jongiru ni ai ka jing kersan wat la kada don lingba social media ka jing sak kanto unong jalam jong ka MCT DA asukwa ban keren tang sikentien hawai ki kam ki don kita hau beri melak ban light ban len dia kata kabala dep dan ringan sukwa ban keren sai saka beri bakah nyau trap dia kajat ban ri hibrok kawai bateng teng ngam itanat dur je pisia pem itanat dur linga ndrei habaka jait ban riu kada wangi habanya mi lang kata kadiga mensim jait ban riu ndrei ladangi ya ti tolong bek ngina ya keren bek kita ki riu rima to hau ya kan mau kita ki patemen meitemen jong piyam pidang la se ngimla em ne kumno pi ong pajba ka ai kemensian hingi dei ban yakun ban len bat ngin bu sendon namar ba kala mi ka kentien ka ba keren ka ba ong ba balai ni dei ban yakhi sajente health p1 yakhi support is kasils kamlelei la de pim pelai je gini ki nong yalam jong ka mekla kol truck owner driver arshan ngimban se ngin sali yakhi hiyang la jong kata ka hiyang jongi ka de sekretariat namar ya ka tela sna ka kapsa ka jongi hangta ke bangin pen i ka jing sha pi kwa bangin wan hiyang mangi sa pembet pisya kan par kajing dawahi in i ebet hakajing start namar bangi kum kajat benri hingi teli koi kwa ba hakajing start jong kene ki nong yalam ki ocean ba kin dawa ban pelaj unconditionally claim da bu kondon namar ba ki claim le ye ka kambe an henry ki le kat kum kan notification mano besna ye notification de ke sarkar
mana apa penselur dari ke sorkar te lada ke sorkar kadang yaile kumne te komut thik lada kisngau pelat bagi kwa ban pharia ke jat benriau bagi ong ba ka east Jainta Hills ka west Jainta Hills te balai pat phidang lechim ya to kasan phulak ko NPP kata ka east kata kisimen pelan kam dai sa na po is balai philit sim ka pisa jong ka is pan phila dai ban kernga em wat num pharia ke jat benriau ngingin num stanat dalai leru tang daga benta ka political gain tang daga benta ka profit ke jong siang nginum pediang namar ka jat benriau hi jong hnyok trap ngilong ki bai teli ka wei balada ka poi kano ke jing tunju ru kumbala yi hi na ka por tang sukta is ya kita ki cement factory ka don be ke jing show jing bom ngindal apik te ko nuksa ka public hearing jong ka top cement ru syak bom ka bala slam hadian nang tu don ki ba persya ka tu ka neru mi biang kata ka jing kulmar ka i kan dia tang sukta i gini bar ko wei ru ngangan ban be ngat pengsan biang ya ka jing ya ki hi jong pisya ki truck driver kadai ka badon nong rem bat ka long ai ba jin ba phia lek sakmat ka kuat ka sarkar ka long ka bala rem lupa kat kum kan ka notification ka badon hakti ka jungi tas ka wei ngakwa ban oi ka zet ben riu yami ladam pim mi menta la shai enda phila temen da lagi khon gi kti ki jong phi ban sa bom la da phila ra ding do phinum la shu kan baha bangin the ka sna menta khanang ban suk ka pateng ngim dei ki khau put ringi dei ki ruslor lada uwak yang nang ba peni kalenti pa em clips em peni kalenti torat sing peni kalenti te bat ki kilan la dia balai hato kam des ka por ka jongi namar habang ngidawai ke ngidawan na mata ke khon kita ki driver tok ki don ki khon ki kiti ki balik school ki balik kelas ki ba hakawai ki si kinsa pentelon ban jalam ya gari ba kajak benreu henry ka jingi jale pat pisia kumne ka pentarha bat ka pen isai ba phimkwa ba ngi ki khon samla bat kilong kemi long kapa baken chania ya kene ko sarkar kabale don bor hadu ka katne tangga ta hingan pengkut no ba kan kanish kan tian ngan kren ka basai phila kwa bangin wan hayeng long ki bala kre bat wei badan hang ni bat ki khon ki kiti ki jongi ro pen he no ye gajir lada phikwa ban yakhi te lada phikwa ban pembet pelaj no unconditionally bat pembek no ikan ka kam mardor kat kum ka ain ka ba philasna lum kum ta kumbangan ban bian sen he no itu ka jail tu jong pisia tangkata hi kulesi bon seza Hey, up, ruko. Shwaba finshet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang Henry pim day pat bante shanala ne bantang pendono Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya ka ne ka umpnyang syaka biodiesel tinamar kata lemba ka ruko ka kot ka kya pat kamaryang ru kan kta syo This love has no ceiling, I cannot deny. All we need is somebody.